Dengan duai. Atra ini duai namda gajing penplay ke jome ki khmat ke jongi. Bagi dia ye gajing kular ke jome limba ke tin ke jome. I duai namda gajing pensyai ru ke jome ye gajim jongi. Umangi ruai bangi ro. Bade ke tin jome ke ban be no ye gajing dum ki baka banyu i gajing kerku ke jome ha gajim ke jongi. Ngadwai namda ki mensim ki bakodor ki ba shashkor ke tin jome ni kapor. Manam rajongaru banya sami ka keting jome. Au jo mensim jome rangi shania ba ngin mi na gni jaka ba ka jing sus kem. Bagi la ban shania ya mi ublai ubangi shakri bangi mane. Kerku ke bangai jome se sinpat am ta ka kerteng jome ni ai ka buram jome. Amen. De yeroi try hai ki por baro dai idan kamban shiro be ublai angai pi kat mau ye ki por ki bashit bha bangi shong nga ka jing shakri. Hey, ngiling ngishit. Hey, ngikwa ban penme lut kifan bar khoj. Rei mentang ngilaya sakoi pat kayom ka banang mi kisngi ngina mat ika jingkriat baka jingkriat. Te ai ngoi ublei kita baro ki jingkelan jong kapor. Ublei jongi du ba sensyar halor ki baro. Sensyar halor ki jingkelan jong kamariang. Sensyar halor ki jingkelan jong kapor. Sensyar halor ki baro. But wat la ka patrai ka kala hai ki babon ki rukom ru rei blai jongi de blai ubam jukla kam tam hai ki jingkular ki jongu te let's say phikmi nanti ba an ai beng ka kubor na ka kitab Leviticus sakoi ka kubor na kitab Leviticus kadai kumnong iyo jisu ha ka kitab Leviticus tangan sa simpat ha ka wei ka por te kat kom ka program menhem step ngong ka de arusau mentaksi de arusau te kat kom program na simtiyoru ka de hi ka program jonga te ngan beteng ni kani kaji kai bom takas na simtiyoru te kani kaji kai kadai ka ba adin ba ngan kedat no kendiat na ka kitab Leviticus ka ka kubor ka ba la ba ha be ka jim jonga ba ka jim jong pi ka bangi em hai kini ki por hai kini ki sngi ki ba mentah ki be dei bat ka jim jonga jong pi te dei dan ki por ka jim jongi ka ba dei ka ba nyam sola shania sho eno re eno ro ma dan ka por ngi la su thaj ban shania eno ro dan ka por bagi beri do jing shania wada piru dei mla banong batang mangi ki ba yawan jeseng ki ba shakri utrai dei ki ba la ya biang na dong shadong brokai ni dan ka por bakim shania ki beri yo piru ma te ngi do jing shania kleng kleng ngi do shania dei ya ki ba bon kleng ngi do jing shania dei ya ka sorkar ngi do jing shania dei ya ki nongelam ngi do jing shania yang ki kubur ki bawan nang ni nang tai dei ki kubur entale kubur ki babon ba dei dan teng na pi kuliah tan ki kubur dei ki pelong pi banlong ku hiu men siem banlong duki banlong num sutnat dei ban sulong negatif pi ka jing em banum pe ke babha ke itnat ke ba mo ke ba dei dan kupur ke ba long ha kata rukom makata dei to nginum sya yalam bakla hai kita ke baro wala ngidu jing shania hai ke babon ki liang handai kan mau blai jongi de blai bangi la ban shania ta de blai bangi isakri blai jongi de blai bangi la ban shania ha kan no ko benta jong jim jingi ngin shania o nomar de mu de u ba ka jinglong jong blai hi ke de ke jinglong jong ka jingai ne ka jinglong jong ka jingla ban shania baru blai jongi ru de blai ba kular ba ha ba kular ru pendep ki kular ke jongu hagai skam keren spang ki jing kular nganget pila kular manu yanu pila kular dai dan kapor pan ngim la ban bat iki kular ke jongi dai dan kapor ka ba ngi do no ke jisene namar ngim ya bat iki kular ke jongi ke jing kut ke jongi dai ke jing ya phla ke jongi ke jing keren jongi ngim la ban bat namar bangi ngi ki brio ke ba sotenat ban pen ken ba iki kular ngi break ba iki promise ke jongi dai de ane ngim nyokor ban bat iki dai kular nei blai jong ka bible budai blai ba kular bat ru ke jing kular tak dau long bala ban sania de ka bible ru dei kadan ka testament berem ba ka testament mai aktin testament ni kamut ka covenant ani ka jutang kamut ke jing yakut ya kai ke de ke jing kular pedang jo blai bat ubrio
Kadai ka Bible kadai ka jutang ka bau bleu lai kut baru beriau. Dan sibun bah kini ke jingkut jong bleu baru beriau. Bat bau bleu kular upendep ikra kular jong dai bon sen man kapor beriau pat la ban bat ya ko kular jong bleu. Haga jing mamla jong beriau ban bat ya kular ke bau la. Kular kamat jong bleu ru dai bleu jong i pa dai bleu ubaya ini. Ubam jukla ubaya kerku ubaya it ubam pensengau katkum kajing le kajongi katkum kajing keren jongi bat ubam ju pen pai kelaru da kabasniu ubam ju bu kendon ya kajim jongi namar deu tau blai nama katangi sakri ngiwan be ban sakri u tapi dan kano kadau dei wat iki no alam ne wat iki bahalor ne wat iki bah akli jong piru dan kapor bangi im sola so basane ande kan mau blai pat udah bangi laban sana bangi laban wat laban sana dai tapi dam kado iki prabriyo dai wat ju dam yo blai na maru blai dai umlong ko bapi perkat dai uyai khot uyai iet uyai usung tho ya jing dan kam changi baru dai blai ru babat ik jing kular ha na mau blai ba ngila ban sana mak tak dau kanika subjek hanika por ka dai blai ka jing kular ulong ru ubala ban sana blai jong ki jing kular pun magi jingkular deh. Rei ubat pak ikat jingkular nama kata ulang ubala bansanya. God of promises is also a trustworthy God. Is also trustworthy. Deh, tahu dia belai bangi mane, bangi syakri. Tahu dia belai jongka Bible. Tahu dia belai deh ban ainong ni kita bawa dia. Tahu dia belai bakaloi ban deh ban khot ini. Langi long kumno ro. Ubakhat ini dekat jingiet. Uba pet jingi dekat kemat jong jingiet. Apreng jong ki jing telot ki babon pha ha jing ko jingi. Mentaka singan penpuli ya ki dekat Bible. Nai ini puli lang ki dekat Bible. Shuai tang we mat. Don de ki dekat Bible. Ini ki dekat Bible ki ya tho engi spang ki ta ki jing long ko jong blai. Bau long ubala ban sania. Blai uba kular bat ubala ban sania. Te kini ki dekat Bible ki ba ngan penpuli ha ni kapor. In ai jingmut yang ada pi ba ngin scam kan ba blai kular dai un le ro kumta ba kular mo blai ha ba kren ule ro dai tang ba syukran klem jingmut dai dan mo kren ba they don't mean it dai blai ba kren udah mut ru ke ba kren nama kata dau ngi dan kam ban sa score ru dan kam ban ban nyokor dan kam ru ban long serious ha jing dai ba blai dan kam long sincere ha jing dai ba blai mo blai jing dai uta blai ubah kular bat ubangila ban shania wat aga jing bamla ban shania jongi ora brio dai kan mau blai ulong ubala ban shania te namar brio ye kala na kapor ha jing buat perkat jung kat kum ka jing ya dai kat kum jing kendo kat kum ka jing syam dai blai jongi pa dai blai ubane bam jukut kham tam lei ha jing kular ke jung te arpau tuli kidan ki kular ba la susyem mo na ki katu kani ki material sai manora hane ektin joblai ngai kidan de ki pau tuli de ki spa tuli ki kular joblai ha ga bible re ki susyem kulum pedang ki ne kidan arpau tuli ki kular joblai ba pen mi na kani ke zakaro ya ba kita ki kular joblai ublai on kurkhui ke jim ko jong pi ublai ne kurkhui ke jim janga ba jong pi te kabaning kong ngila banya itu ka slide ke bar mah te kijing kular bangila ban syam haka ktien ke jong blai na kabra jong aba jong pi mau blai kular haka jing kular ke jong syapang jong ke jing penem ublai ula kular ya ke jing penem na kabra jong aba jong pi haba ublai ula kular ubri umla ban pendo beri umla ban dong pidang duna sakani pidang duna sakatai pidang pempat biang hey beliau lah bani sibun kita kejing pompat biang hangi ini kan mau beli pak ulah ada kular deh kejing pedem nam ta jonga badeng pi teh dah haba beli ulah kular kasa sahanga apa pi bangin kam kedi kejing kular kejong terai kam kedi kejing kular kejong beli mau beli ulah ai teh hanga apa pi ya ka bangin syem yaki mau beli perkat beli umut ya ka ek bau keren jing kular syafang jong kejing pedem Genesis kenong balai kedekat bakat san but Johannes kelai kan real deh ya jan ni kini kilenong like at sun like and real Genesis like at sun Yohanes like and real Yohanes Genesis like at sun dan apa yang jadi bangim jupai perkat bagani ke dekat ke keren sepang jong jing penem ke jong blai nak kamta jong aba jong pi ha kalau nong ke benengkong jong ha kalau nong ke ba
hak nong ban kong ko nong ko ar dei ye thu spang ke jing thao ko jong blei ya ka perthei bai ki ke baro bat ha ko nong ka ba ar hi ngi bo breu la hap no ha ka pop la skap no ya ka sur ko jong setan ula penan kam baklai ka mon ka balai luit ke jong u ujiet no ya ka e ke bom dei ba persya ka mon jong blei ba ula le pop ba ula ha ba ka pop u blei u bala plan lupa ya ka basdang bat nado ka bakut dei blei u bala plan lupa ya ka bakut nado ka basdang tau dei blei jong ka bible dei blei jong i habang u dei blei yo i lot kamu i ya ka basdang bat ka bakut ya ka bakut na ka basdang dei kamu ulang na bom jukut si bom kut kamdan ka por ka bate u blei blei i hisen yo i baro baru blei la de plan lupa ro la tmu lupa ro ya ka jipenem nang pra jong a ba jong pi nado bo brio la ha ma ka pop blei la de plan ya ka jipenem dei na mau i yang i hado kata-kata blei i kata-kata ya ka perthei dei Jisu kerana gospel jong Yohanes blei i jado kata-kata ya ka perthei dei marsan ha bo brio blei wang dei ul ai ya ka kubor gospel ka banengkong wang ya ka jingsuan ru ngan bo apreng jong me kuren yo setan bai kata ka brio kata ka em pada pedang sembai jong me sembai jong setan bau sembai jong ka sembai jong ka em sembai jong ka em un pelwet ya ka kli jong me kli jong setan ba mem pelwet ya ka khong dong jat jong u dei setan ujab tang sipo brio bat omla man penyap do penyap pendam senan ya brio dei ma uyo tang ya ka khong dong jat om yo ya ka kli namar ba đây đang nghi jin thut đang nghi mong ki jat kampat lele đây này đã là khai ka kli ka mut brio la bando no ka jingim ro te hani ka kran ji sha ka kran spang ka jing penem bo ble on sa ai leng bau Jesus Christ bat ula kular nado ka kitab penengkong jong ka Bible bala pendap how Jesus Christ đây halor jong ding phana halor jong luom kalbri spang ka ni ka jing kular spang ka jing penem ublai ula ai lupa na kapta ki kun Israel nam ta ka jat pu Israel ha ka history but kum jo ikiwe pat ki bomdei na ka ye Israel nama ki Israel hi ki de belong ke gentle ki belong ke jingshai nam ta ki we pat ki bomlong ki kun Israel hi ki gentle but ka testament ka berem na do kitab Genesis ha do kitab Malaki ka de ka history be tho kum nu blei plan man pen em yo breu bat ka bakut ha ka ding phana ka jong Jesus Christ makata shwa ukres bat hadien jong Christ dei wat ka history ru ngi puli kum ta shwa ukres bat hadien jong Christ dei kumnu ki yo jing penem li baga jing kular ka jong blai dei ki kon ki jiu ki yo ka jing penem tak ka jing up ya ka jing kermen ya ka jing kular jong blai bu blai unsa siu spa pat ya ka Israel bat kita ki bahadien jo ka ding phana ka belong mangau pi bangi don ha ka balang belong ka met ka jong Chris ublai ula kular pa ki banget u ka yo ya ka jing em bom jikut Rakadau kibam mensuar ki pai so Chris kibam kibah kapor jong Chris ki pai so Chris dei kemlong udah ka ya lor jong ding pernah ka klip mat ru pai so Chris klip mat ka bakado bat mangi do kibam pat ya kendo yo jisu menu ru arjas nam ngila em ni ka percaya ngila dan ni ka pas nam hakan ni ka pas nam ru ni pai sa kata ka ding pernah ka bau Chris layap bat ngiyo ke jo ka jing penem bat syakido ki bom jukut ublai ula plan lupa udan kini kejikular siapa nggak jipendem nagam tajong brio nama kata kadai yang apa pi ke bagi syania baik ha ka jipendem ke jong blai dei ha ka jing kular jong brio dei ha ka jing le jong ki brio dei ha ka no ke persang jong brio da no guru kamru scam ha ka ni ke jing kular ke jong blai siapa nggak jipendem nam tajong apa jong pi ka jing kular ka jing bom jukut dei tang bau kular siapa nggak banyo ban ai jing pendem dei kularu bangin yo ya ka jing em bom jukut jingim bom jukut kamut ke beneng dei mut ke beneng ki bom yo e ka jingim bom jukut ki yo e ka jing pen sitom bom jukut ki yo e ka jing pen jenjar ka jing sitom ko bom jukut ka bolong ka dujok ka jingkut jong brio ka bom jukut jong brio ka de ka beneng bar ka dujok nak mra janga ba jong pi blai ula kuran lingbau Jesus Christ wang apa pidan ukun pidan e ka jingim bom jukut te kani kalong kata kajing pala bau blai ula ahengi kajingim bom jukut bakani kajingim kalong hau kun jongu nginem yo ada ya kajingim bom jukut klamu Chris tang nau Chris ni yo kajingim bom jukut compare kini kisngi ki bon ba kebre ki bang danget tang no hunur ulang blai de jo blai de way dai dan ru kibri ke wat ke long standard kibri ke perkat komtar let's say kim jiyo aja kai kim pulia bahak ten joblai bau jisu uang dei tang ngadai manga kalenti ke jing sisa bat ke jing md
Hai kini kisi kimi sibon ba je hikai ban persya ya ka jing hikai jong Kristen je hikai jong ka Bible dei banang ba da kanu kanu kan yam ku ju te ublai dei tang wei ublai dei em ka jing em bam ju ko ri pen yo tang ling ba Yesus Kristus kular tang i kita ke banget bat ke babu ka jing ai hau sisa ngong api jar banget hanga udon ka jing em bam jukut te larang ilangai ju Kristus mau ke jing mom jukut kadai na kamta jong apa jong pi ki balanget ki bala pediang bai ki bala itu yo ba ulah kular ya kani ke jing mom jukut nama kata ba ulah kular dei na ke jing long hi ke jong blai ba ngila ban sene ke jing kular jong ka balai ke jing kular ke jing suk pat ke jing tengen isia apun riu lai kong men bat ke jing suk bajanai ban penne ya ke jing mut hame na ba usane hame ya ke jingsuk nga eno api ya ke jingsuk ke jonga nga ai api am kumba ka pertai ka ai nga ai manga api wat ki kuslai na ka donut jong pi lemni wat sheptien Matias kadwe apra rong tuan nga api ki batai ba ko bekia ka jingkit dei ka jingsuk dei bleu la kular ka jingsuk ka jing tengen na kam ta ka jingem jonga ba pi ki bamat ka jingsuk si ka jing kuslai ka jingem ko jo pi wat ki kuslai ong ka tien ka jo bleu la kular ka jingsuk ba un ai kata ka jingsuk ko boleh ai hanga pi de kam de ka jingsuk ko ba ngiyo na ka pertai kom no ka define ka jingsuk kang da pi la yo ka ni pen sasuk ayo ka tai pen sasuk dai la yo yu diu brio pen sasuk ayo ka tai ka brio pen sasuk ayo ka ni ka ma kita de ka jingsuk ki ba long material sudah ki bala ba ni sudah kata ka de ka jingsuk dai penban ki brio bon ki brio ki wat jingsuk dai ka balong tang sipor ka jingsuk ka batang sipor ka bangila ban yo ne de ka jingsuk hi jong ka siem ka de tang uble hi bala ban ai te wat ya ka bakum kata ka jingsuk mau uble la de pular wang ya ka jingsuk ka banga ai banga ka pertai kam la de ban ai kam la ban ai de kata ka ngi bang haba suk hi haba don hi ka jingsuk de ka don ka jing tengen na ka siem ko jopi ha ki por baro haba pithia ru de benda singkor benda yo thia de benda marsen thia pen kiem step sentip kalong yu brasimir do dai jayu ru pemtep dai ke jingyo thia ka wei ne ke jingpang ka beser kai ni si bam ta ka wan rai ke wei par ke jingpang dai ke jingpang bam nang yo thia dai ke jingpang bam nang yo thia ke beser kai ba ka thau ke wei par ke jingpang ke bobon ba ke ke jingpang nang yo thia ka dai na ka dau bon sin ke dai na ka dau jong ke jingkus lai ke bobon jong ke jingem bat ke jingkus lai ki wan teng teng dai kala belong lo dai na ke jingle ke jong hi te don kam bangin wa yo blai u ai ke jingsuk bangin sania behu nam ta ke jingnon kam ke jongi namar u blai jongi de bla kular te ke jingsuk dei te le ayu rangi yo ke jingsuk ka batang sipor ka ne ka pertai dei ya ke jingsuk jong musim pat indo no ane ke jingbom nang pat ban yo tia ka jingbom la ban bam dei don te ke pisah dei da thiet jingbam ko no bang dei ke jing tiar ka sa te bakriat tiar mi yo tia ha le ayu di nama kata kadau ka jingsuk jong musim kalau kebadan kamba boleh ulah ada kular ya kata ka jingsuk ka baka pertai kamla banai di wang wat ki kuslai na kadon jong pi ani wat septiang ki jing kular ka jing alam bar ka jing start dai ni em ka por ka bagi dan kam ka jing alam ka jong blai klem ka jing alam ka jong blai ka bot ngin sa alam ha ka pertai ka bahi kai ngi ha ki babon ki rukam dai ngi sai ngi dai da piwat na alam belai na marba teng da pemtip nanti dai mentah haki jaka bawan kitores kidan beda ki guide itu EP mamene kesingi na wan trekking ba yalam ki kena kolet ni habi apa kita kena na mar siteng ne kita kena sipawan ta kena ki sa sadien ki ya ki mo kena ko ba aduh bakil aja lenti ngila le Google Map atun ik lenti ngila persang kabala sulong ba kampat met de đây hakapor bangirong sa kajaka bandat trekking ita ki try jaka ki ong phi don kam guide ba em don kam nga lawan riu sien ni kleti te om don kam guide man hap sio mo yo guide ru dai te ngi don kam ki guide dai na kam ta yo ngi ja lenti te la phem nang ban wat ki guide pat dai la ban lam mi klenti ko ba klaro ka pre ka lam si bon hagelenti ke bam day ngi begin ya ngi so maka day ban ya
rei ka bama pa kalong la ban kut ka jingyap modern kalenti ka ba ika bet yu brio dei kita proverb kong rei ka bakut ka dei ka jingyap nama katang long hap long ki bastat hap long ki basian hapan bon oblei pangin sya ye ka jingalam ka jong blei oblei la kular yang apa pi ban yalam da ka jing start ka jong wong tonget try da la ka do not baro wat chane ala ka jong ka jing sempang hi so start wat chane ala ka jong ka jing so start jong pi ha ki la ka lenti baro to pla ya u te un pen bet ye ka lenti ya jong me ngan penang ya me ngan hikai ya me ha ka lenti ka ba man lej ngan sedeng ya me da ka ba khmi la ka khmat ame blai jongi ukular banyalam yangi da ka jing start chane ha ka jing alam ka jong blai kat ba blai u yalam dei pan jing start no blai shaban le ka no kono ndei de pila bakal tim song ong mo dei ndei shwa ba pen le ka no pan jing start no blai nyalam ba pen rai ka no ka jing rai ba pen sim ka no ka decision ka jim jong pi dan kam ka jing lam ka jong blai ata ka jing kular ka jong blai ba blai dan ringkat kani ka dei ka ba mga oping dan kam ban suthu ba wat klet ba blai dan ringkat bat pi habaro ki banta jong ka jim ka jong pi ngem yo i blai de ki khmat ba ka nyodo ndai nam da jo ki bangai dei blai la de kular ba dan ringkat bat ngi ula kular ki kur sel wang tu long ki bakhlan ki beslur wasu kyo wat sep tieng mau try ba blai jo me ma uhi un lech ringkat bat me un am e no ya me lem ne kan tat no ya me blai dan ringkat bat me haki ei ke baro bo yu blai khmat bo hu blai shwa blai un ya ringkat bat pi kadang ba dei bangin thu ba shisha blai dan ringkat habaro iliang wang tu long Hebrew khalai san wang long ki balai na ka ba it's by da ka ba sumuhun ni ke baro ba pidan na mau uhi ulaong ngan e no ya me da lei ngan lendet no ya me da lei ani ulai wang dan kat wat hai ki jing don kam go jong pi wat kwa ya ka ban it's by na mar tan rai jo ke jing sneu baro po lu tho cheu ti ko nang ba a dei wang ke dei ka jing it's by brio do la it tan ya ka sebai mu ka spa mau beli ai ngikat ban biang kita proverb kan mau ke dekat ke kong ba in dwai hu beli ai ngikat ban biang ndai ban duk than yang itim hu beli ndai ban paho than lu yang iklen lendet noi hu beli dei ndai ban no beli kat ban biang ka jim segi kat ban biang kalong ka beran kam umur ngi hapan long ki bala ban balance nam ta ki jon kam mau beli la dap kula ruang ngan e no ya me da lei kumut ngin nam dan kapor ka bangin nam yo e ki jing don kam jongi ke balong basic ma ki jing kam ke balong tenrai nam da jongi te ngai bangi ma ya kata ngi shem ya kata ngi yo apa ho re kata namar balai ngi sania ha ka jing don kat ka jong blai ha ka jing ka jongi ka manak si blai la dap kular ke jing don kat jongu ka ban reo ka jing kular ka jing pendap hani ngi wan biang dei blai ukular ban pendap ke jing don kam jongi dei ke mau breu lanu ro num hun dau yo kan no ka do rum hun dau yo silak dau yo prapo ajar ya san pau yo arpo yo si pau ru ubreu num hun la noro teng teng ngi si itanak si bang be kubre yo si bon dai sai kan hun kem hun dau yo kan ni sakatai berpai bat ha ka jing dun ha ka jing dan kam dai blai pendam ki jing dan kam ke jongi mau la kular dai dan dan kiba dan kijing yo ka beret de kiran sipun ba ka yeng ka sem de kidap he kijing kam mau blai la dap kular mau blai ulong ba pendap ye kijing kerdo jongi maro jingker dai spa jongu ha ka buram hau kris jisu maka ta wong wat kuslai dei kai ka ba pen bam kai ba pen di kai ba pen kop dei namar kene kijing kuslai ka dei nam ta ki bre ki bam tip yu blai nam ta ki ba tip yu blai wat kuslai namar la piwan su ki ma jong blai on ai lang tamru ye ka ba pi dan kam đấy là phải lão chơi play đấy play còn cờ cú còn ai tâm rồi đấy còn ai tâm rồi ya cái ấy cái ba vì đàn cầm đàn cái por mà đang là bị này yên mà là phong cái cuti nem so jo quá đã có cái cuti rồi đàn đàn sa arjur là rồi yên mà đấy nghe phi long cụp ta quan mấy nghe sinh ra đàn cái por long cụp ta đấy mà nghĩ là po mà nghĩ là đàn tâm đấy đây cái por mình xóa thì mọi mấy trong mai kimi ie jempi segi thok khana bam si sach men step ka jan thong jan me thapa do dar kyang mo tang si dress mo dei andai menta baro ngia poho dei ai ngoi blai bang long kum ta but jingkulan ti blai ru kong la rapi wat so utrai blai kurku ya ki jinglan kam ai tam ru kai ka bangi dan kam nata kabor dei blai ulan kular bangin yo ya kabor ha kabor ka bangi tulat dei ka dan jirai bang bangi tulat
đấy ulang kabor nam ta ka jim ko jongi dan kabor bang iso shot telat iso shot swai iso thach ban sakri ublay đấy nên si shwa ban mi na yeng lak rumar shwa hayeng mo la ya đấy so biết so biang cái màu cùng cái bằng ngay beli wangan ai bore pi đấy isia software si wang hakmi baro kat ke balas mo bitar ya me ken sungularan ani u beli ukuran ni kunsel kidan kinong syun jong ki kun Israel ki ba đấy ki ba bitar ki kun Israel wangan ken sungularan ki bakum kita ken sulengo kita ki bele eme ken namlong ai ru em bat ken do no beli kular ya kabor kun Israel dan kapor kun Israel ki sha job kata jigile đấy ki sodo mensiem ki sodo bor de blei wang kita ngan ya le mga nam ta jong pi na waru blei ulong kabor nam ta jong ki la dep kular ban ai bor ban long kabor nam ta jong ki ke jing klan nam ta jong ki sam kan dai puai kat saw kasan wang namar bau la bo ya ke jing e hanga nama kata ngan pen em yo ngan kentiu sejerong yo namar bau la itu ya ke kerteng jonga on kerkat kerpat yang ngaru an pai ktian yo ha ke jing jenjar ngan long lem badu ngan pelaj yo bat ngan pendan buram yu adu kata bleu perkat na kamta ki beriu ki bawat yu ki beriu ki basyakri yu ar koren khat ar kendai wong ala ong haka ka jingai ei janga ka dap biang ya me nama la penjanai ka bor janga ha ka jing tulot ani ofsul pol ukuran spang ke jing ke jing kedu jongu ha ka ministry ke jongu ha ka jing syakri ke jongu so kumba tulot no dai dan lesi kapor ka baulai alap iki bangai hane kim san kilong kumjo shikumjo đấy ấn cái po là thạch banเป็นเครban ai cái gì cái ấn cái po là số tulat hay cái gì sakri đâyเอาสุปอร์สุทั่วอุปนเด็บcáiกำรำcáiบ่เบลล์พายวังนำมากระตาวังกับจิงไอจงกับดับเบียงยามเมกันเมากับเตียนกับจงตรายกับวังจิงไอกับจงตรายกับkalau nggak dapat biang nam ta jongu tidak kau komen nama kata wangan kamle thau borami kita ke jing tlat janga kanang kabor ukres ngan yo shong sa nga ladang sutu ke jing tlat halade ngan sutu ken ye ke jing klan ke jong trai ke jing ko janga sutu en kabor jong blai nama ladang su klan halade ngaklet no ba blai long kabor nam ta ke jing ko jongi tak daw ngi dan kam menang ban senia ha kabor ke jong blai wala kularangi ba por ke jing tlat blai ulong ke jing klan ke jing da ke jong blai blai kular nam ta ke jing da nam ta jonga ba de pi ngidan berbor ha ke jing don kat jong trai bar kum jo nu ngidan berbor ha ka jing da ke jong blai ngem yu i kum no blai ya da handai blai wala kular bandon kat un sumar ngi na ke basniu baro un sumar ke mensim jongi utrai sumar ke jing mi shabar jome jing wan shapo jome na do mentabat ha do bam jukut seni lai hendak utrai ulong ubayene ban penskam ya pi bat uban ri kendong ya pi na uta ubaman ublay unya daingi na ubaman sam kedai puai si i pai kini ke sam kedai puai ha ki kali baju tho dai untap ya me de kisner bat hapo ka thap nyang jangu men yo ri yelade ka jing shisha jangu kalong ka ste bat ka ti ba utrai de ubayada ya ka jim ko jonga bat jing em ko pi nong ya da jongi de blai eh i duai ba ngin yo i kata ka jing da ka jom blai ma ula dep kular ha ka jim ko jonga ba ka jim pi ka jing pen khia dai ka di ka jing pen khia aro ni ap kermen ma ka jing pen khia ka jom blai dan na preng jongi ki bapang la bon teli ki banai ki snem mau ka jing pen khia ka jom blai ka long bet ka long ka man ulai pen khia ka dai ka man jom blai amdan ka weru ka bamla mau blai un pen khia thì cái jing pen khia ka jong trai la kran lupa đấy ta kitab isia san fly wang da ka jing jingam snam ka jongu la pen khia no ya pi ta ka jing jingam snam jong la pen khia no yang nga ba ya pi te ublei jong ka jing pen khia ubakular ru ban pen khia na da jong nga ba dong pi kham tam ka jing pen khia ya ka ban sim đấy ka jing pen khia ai ka ban sim ka wan hashwa ban ya ka jing pen khia ya ka do le yu ra ron ke met ka phat ka bakoi ka khia ta ba ka ban sim pat ka long ka bapang đấy ai bầu blei on trekam ka jim jok pi ba penyo ka jim pen khia nang kong ngi ka man sim ba la da ka long ka mon jim blei wat ka jim pen khia e ka do ro blei mon ba ula ban le ro kata ma ka daw shania ha o pi ki bala pai ka do not blei on sub span ye ka ki jing mong ka jing pai ka do not jong pi usnai ka bala pai do not uspan ye ka jing mong jong ki đấy samla ke bala pai ke donut pila ju i em du symbol jang ma love symbol badan du khnam na pede te
keren sepang jing pai donut dia pula pai broken hearted mo dia ki bala pai ke donut dai yet ila de IT hublai sub spine nam ta jong pi thao goi pat kalat ba khamba su an ta jong pi mau la kular hublai un kia anom ailat ba ki banget jung ken sha ya ka jing sitam hublai un pen kia na kita baro ki jing pai ke donut ki jing pai jong musim wat ki jing pai ki jing pang jong ka do ro ka jing kular ya ka jing job ke jong utrai hublai la long pa ka jing job baron ai hanga piru ya ka jing job ka ba hau Jesus Christ kembala pla dau after Paul ning kong koren khat san sa pnyo rei ya ka jing ai ngo eu blai uba a hingi ka ni ka jing job thiao dau Jesus Christ uba utrai jongi ning kong koren khat san pnyo ka kren spang ka jing job ka bo blai on ai hanga bar pi ha ka sngi ka ba khado rom pralai pnyo han rei ha kini ke baro ken ngi job thiao dau tau ba i jongi ei ka jing job kren spang ka jing job ang niru dan kam sipun ban sane au blai nam da ba penjob ya ki no ki jingele ha ka jim ka jong pi ma bon ki pon ngi sha job no ha ka jing sarong ngi sha job no ha kata ka jing subit subiang hala de ngi sha job no ha ka jing bakla bangi kren ha ki tieng kli jongi ngi sha job no ha ka jing bitar ngi sha job no ha ka jing sungong sarong ba komtar dar dai ai bangin suthu shwa ba blai kular ya kata ka jing job holor ke baro ke ba laban perkelem ke jing bujongi nata ka we ke jing kular ka boblei kular nam ra ki banget jongu ka dei ka jing pen bhapat no wong ka restoration kemut ka jing wan rapat ya ka jing ba hadien ka bagila do no ya ka te kitab jong Joel Arulai wong tu ye sung bha pi ki kun ka seyon batole kemen na utrai blei jong pi na ba ai pi yo slap ubashwa ha ka jing tho ko ba biang ba upen hap yo slap happy uslap ubashwa ba uslap uba khado hau benai baning la crunch pang uslap jaga jingir ku biyong showers of blessings say inong rep kisu thu ba yo uslap baning ba uslap ba khado namar aba kirap kiran kam mas bet yo sambai kiran kam yo om đấy baru selalu bakado ro ban pen kelong ban pen seso ban pen mi senan yo sambai ban yo ban ken ulong badan kam de ujoan ne ukran spang ye ki konsel habakila ma de ke nem sneu hadin jong nem sneu hadin jong ke jing pencitam da ke nem sneu ble wangan wan rapat ya ke jing bah ya ke jing bet sai sen pat ta isian ri puai ke khot ka ba lai ro wong ban bu haki basusi haseyon ban ai ki ya ke sen sentiu ha ke jaka idepay ka peniang ka jingkemen ka jaka ka jing sosi ka jaka ka jing sosi ka jankup ka jing ero na ka jaka mensim ka bakhia an khwat iki ki ding ka hok jingtung utrai wan penan boram yu kani ka kran baro sepang ka jing wan ra apat ka jong blai ka jing ba ha ka jim ka jongi dan ha ka jim jongi ka bangi la sneu ka jing dai ngem biang syo ka jing dai ngem ya kran syo dai ngi la ya kumar dai nata ngem yo syo ka jing sok ublay wang na pisane ah ublay wang rapat dai ka restoration kan wan ha jim ko jong pi ha ka rukom ba per lesi dan ka por ka basipara ngem so tu jeng mot syo sieng si sem ngem yorong yemi syo dai para marjan ngem ya keren syo dai da pisane ah ublay wang an pen bhapat dai an pen bhapat kita baro ada pisane ha jing kular jublay ailat ba ublay un trekam ha jim jong pi baru ublay bar ngin sai i ya uso ba mi naka ba ublay la dep kular baya kinu nu jing sneo ki bangla do no oblay on pen bha arangi ni IT kala de au ka jing kular ka khatar ka jing san ba kan jam sim dai oblay kumnu oblay kular spang ka jing san ba kan jam sim dan ke por wong persyang ban san ka jing ba kan jam sim ban le dala de dai dai lagi persyang kan no nuru ka jing san ba kan jam sim hi ka dan kam ka jing rap ka jong blay naman ngamla ban le ei nala de hi ngadan kambe ke jirap ko jong play rei ba penla ban le kata ka dei hanu pol wang Filipi wang ba ngadanget kam yakini hi bauta belas dang api ya ke jingle ba ba an penjanai ya ka hado ka singi uji sukres ka jim kristan kam dei ka jigem ba piyat marwei penle marwei pen persyang hi dala de dei ka dei ka ba jirap ko jong play blain penjanai api dei manga api ngin penjanai hi dala de na mar ha ka jingsan ba ka jam siam ru ublei la kular ban ya dekat ban ngi kanang bangila ban san bat ukmi lenti ru ingi bangin san bangin ang roy
cũng nâng lạ ban lệ cái ta đã cái bangi upgrement ha cái jingkular cái jongu na kamta jonga bajong pi wang nang roy cái jing ấy ha cái jing tip ya utrai no penem Jesus Christ au to lang cái buram mentaru adu cái segi bom jukut đấy boleh kular nam ta cái jing san baga jam sim bahkan ja ha cái jing im cái jonga bajong pi ta cái bangi shania au na ta cái jingkular sepang jong cái jing ma đấy dan kepor cái bangim solak ban ma ya la deru ka problem kadai bang ni artian pas pakai jing map jo blai den marban yala de ro ngem la ban map map shwai kai ba pi nget pe ba blai ba ba pi chane au blai la map pi au blai la map pi ru map kai yala de mo hang ta phila ban yang ban ya yang sai sin pat ma ka jing map jong blai la kolar dai kita ke ba chane au ada ngi phlai ki pop jongi wang kloi ban map ulong be ne ba hok ba map Blay ubay ne, blay ubahop, ba blay ubamap ikipop jangi, open court ikipop jangi, jing bom hok jangi baro. Jing ply ikipop kalong kapan kam dan kam ba pen pla hai ki brio. La da pila pen pla ka bha, hey. Hai ki ba ki jong pi, dai bat blay. Dai. Bat blay wat bore ke ba. Dan kam man keren. Đây cái chính đuôi cái đi kata cái chính đuôi cái đi cái bắp phi long open be mat jong blay kat cái bắp phi dan bắp phi kren pan map no blay uang kloi man map uang kumbaga mingi cái jengai na cái sep ngi kom taro blay pen jengai no cái chính palat cái jongi đây nata ka way cái ba itnap phang cái jing ma jong blay cái long bau blay map uklet no si sundan nya cái bắp phi le đây baladan menu pen kan mau ya cái chính le jong phi kan mau kam đây cái sur cái jong blay cái đi cái sur jong setan Setan terus tenap kan mau no ma phi mình siapa bilang kum ni te ma no bilang ne kum ta dai cái đây setan wan hakata ka kom jong kasur lewat ailat ke bokum kita scam bet ba oblei la map ya phi ba tha ba la map dai wang ngan kan mau sure dai forgive and forget ma beliau kan mau na persang kan mau beliau em kini kita belak sius pak kini kita belak side dak senam ko jonga kini kita ba la itho yang ngala itho eki ngatip ka download joki tau di blay jonga ba jong pi ba apa encourage pang jing map jongu te kata ke jing kolar bo blay ru la kolar ba ngala map te bo blay la map scam ka jing map jong blay wat pen sengap ya kesur jong no ru na mara pen sengap penam la bunya chaprang penam la bolong jing kerfu nam pragi beru ha ka jing ko jong pi ka jing kolar ko bakat sao ka jing kolar ka jing e jong blay kani ru ka dan kami ingin mensutu mau beli uang ai jadi daga jing ka bom jukut dai Jeremiah like way lasla mutra ulami pa ngau dong sisa ngala ya pa daga jing bom jukut namar kata ga jing le ngala ring ya pa bor sien ka jing dai jong beli bat ki konsel kalong ka jing dai beli bat ka pertai hi baro ka way dai ka dur ka dar bau beli ya ka pertai ka bau la keren dai la kata ya ka pertai jing kular ya ka jing ke jong blay uang ngala pi da ka jing ka bom jukut blay nya le be ya kado kan kam dai banon rai ki brio shau dai uang da kata ka jing blay kring shau ya nga bada pi dai la man long ni ba ka jing la man long ni ba ki brio ki paralot ki ba yang asam la man long ka nu kam ni blay wan ra be da ka nu kalat ban tip yu blay ba kan wat yu blay mau blay dai ba kring ya nga bada pi da ka jing man te bakawi kam sim lu kan jotno mo boleh kwa bet bikin yo ma ke jingi ke jomblai ba ke la yo ma ke jingi ke jomblai dai hang ta kan kila ban long ke jing kerku ye ki bobon dai te nama kata so thu ke jingi jomblai ba ka long nam ta jonga ba jong pi ba ngila ban long jing kerku bat ngin up kermen ne kata jing kular jomblai boblai la kular ringi ba un it jingi da ka jing ka bom jukut ka jing ka ba klembo kendon cái chính ít cái bom thâu là phi long cũng được nổ quán cũng một phi long ang cái chính ngoài đấy cái bạc khát san cái chính kolar cái đây ban yo juba habang iduai beliau lah kolar habang iduai beliau sa ai cái juba lesi penong hakado rukom kalau belong kumta ngalak duai bun sien ru ngam juba ngalapan ru ngam juga đấy thì đây habalong kumta hab yet ya la deru đấy yo pi pan ya ka ba pi la so dei ba pi ban dei ban pan ban dei ban yo dei dei pem yo la met ban yo dei pem yo te hap su thu kan ba kala ban long ba ble man dei kala ban long ru ba ka por jong utrai kam pat dei nam ta jong pi
Di hendai apa pipan boleh uangan ai. Wat depen sa chem, tiet depen sa play. Nata Yohanes nikong Yohanes sangkat sawang te kani kalong kata gajing sa syania ka bangidan sa u barangi pan ka ikat bakum kamon jongu usngawingi pan katkum kamon jong ublay wat pan katkum kamon jong nu rejenu kamon jong piru dai pan katkum kamon jong blay ublay uman ublay un ai jubab but ngai skam bat yo jubab dai sngaw ko bahangi la slam bahangi yo jubab dai ublay dai kam judan kajing slam ko por dai ublay menjumpa Islam. Đấy, cầm long liệt hầu blay. Lạ bên long liệt hàng ý, hầu blay cầm long liệt. Nó, mà blay cho nghi đều blay, bộ sầu thuốc, ý cái gì non cầm cho nghi, tao đều blay bằng lạ bằng sân nhạc. Tao đều blay bằng kular, bằng jubab, cái gì đoái cho nghi. Phi cái bà đoái, đấy, ap kermen, ap ya kepuar jong try blay jubab, cái gì đoái jong phi. Cái gì kular này, cái gì này jong blay cho nghi đều blay với này, man cái step, đấy, nghi kia. Aga jing yaine ke jong blay dau blay long ubay yaine uba up uba khmi nam da ga jim jong ab jong phi dei aga ngi ngim la ban pej bro sisngi ngim la ban pej bro simet nei blay ulong ubay yaine bat up khmi uyet nam da ga jim jong phi ta ga dau niu nong roi aga ji roi kitab ji roi so snei na tho dau jeremia wong along ke jing kalong na ke jing snei utrai ba om sim la ban bam do ngi na ba ke jing snei jong u kim do kilong ki bat mai man ga step kabakrau ke jeng ne jong me dai kabakrau ke jeng ne jong le blai long be ne dai ni ki breu ngim la ne te ngi perlok ye kalan spang ngim so ya hab jong mot ngi la ya la ka jong dai kan mau blai jong ngi de blai u ba ye ne kom bo long ma ka dai ke jeng long ko jong blai ye ne ka jem jong a ba jong pi te la ra pi la jangai lenti la sakma lenti ru wat be yu blai ye ne ba un long hi kom ju bo long un ye ji kumju ko bo e un kurku kumju ko bo kurku namar kata ka de jinglong jongu Deuteronomy nyo khandai ong tutip namar kata ba utrai bo blai jome ma u balong blai ulong ba ne kan ubay sumare ka jutang ba ka jing snai ke ba e je u bat sumare ko kum jongu hado sejar ke padang benrio ulong ubala ban shania dai kong kuren wi khandai uba khat ye pi sha ka jing slok ukon jongu Jesus Christ utrai jongi blai ulong ubala ban shania namar ne Dong la jen kot khat nyo ba khat pra ka jing kular ye ka jing kemen amene ngi kren pang jing suk kan ni pa kren jing kemen ublai ukwa brobuar ngi bangin kemen u pol bu to Filipi rong tulong pi ke ba kemen dai kum Kyrgyzstan kemen ha ki por paro dai tulong ki ba kemen hala ka sngi kemen ki por ba ublai kwa ngi ben yo e ka jingem ka ba kemen Đấy, thì cái chính kemen ka bau kristan uyo, cái cái chính kemen ka ba per niru. Đấy, apedeng jong cái chính ele, apedeng jong cái chính tujo, kan mau bau pol utho si Filipi utho na ka yeng bendi, ha ka chính jenjar, ha ka yeng bendi, ha kitu ki pole, benta ki kran sepang ka yeng bendi, ka human rights ka don dai kamla ban prestam ibrio chaba palat, ane kamla ban sule kat bamandang blaset petok ibrio. Đấy, dai mensua ka bendi ka ma ka dai ka ba jenjar. Teng teng kasngi rum ju I de ki benai mo. Jika kita badum, dari pol thua sti ki nong Filipi tak jing pentingan bakinya kemen halagasngi. Kibri kibla loit, ai wong kim tan jing kemen, tek ra kadau, dei ka jing kemen hang ni, dei ka dei boble kwa na ta changi. Jisu wong an ai jing kemen ka badap kerhai. Dei kan long ka jing kemen ka badap. Te ka jing kolar ka jong blain pa changa ba de pe ka dei kemen ha ki por baro. Kemen ha ka jing tunjo. Kemen ha ka jing kerdo. Kemen na kanu kanu ko poro namar ublay kwa ngi ban le ta dai te kalong ka ba e hoy kam ne ka basuk dai ke jingkular jong blay par kadon haba pi kemen kum ta dai ke dai ke ba pi pen pau ba pi itho yu blay bar ublay don kat bat pi ke jingkular ya ka hok isia lai pho khat pra ublay de ba bishar hok wong namar kata te utra apa on le sbun ye pi ba namar kata on pen kra on pen kentiu ye pi ba on le isne ye pi namar utra long blay ke jing bishar suk ki ba baro ke ba ap ye u pi ke ba wa de ka hok ni kisngi ki yami shurok we phang we kan huan bat ka we ke be ju dawa ba ka de be ni dawa ye ka hok dai ni dawa ye ka hok ai ngồi ở bên padon ki kristan ban ya le kum ta ma ka bala ko ngi dawai ka hok dai dai percaya kalami dai ban ngi dawai ka hok ya kwa be ka hok dai ka hok ka percaya no myo no no ru
đây nạp ấp ya kepor jong trai ndala bisa ro blai ngi sai iken plen go hok jong blai ka don wat bisa no ma pi đây wat prenam no ma pi nai ai than ki negative comment một thì sau bitar ai jelang đây ndala kum ai perkat kum kristan kum ai kum to mo đây thì này pela susun pelat mo pela sudom pelat đây mentah đây dom beriau long taring video yang akan kerendam masa pelajar YouTube lah biang đây diberi pelajar dari kom deh bagi sebitar ini sudah ring dari video pelajar pak no along bab release tension mau berapa apa empat persen saya ru namar ba aku percaya namyo hok anu nuru namyo hok đây namar ko hok kedai kejing bisar hok he kedai kejong try dan kaman up ya kata lah dah boleh bisar no kum berbicara kata memberem kibri kelon man lah kasgi maka ba đây tungin up đây ini up ini sya namar ublay la kular deh bang bisar hok te mau pi ngin ya be klenti ke jong blay đây ublay on ai ka nong na kamta jong aba deng pi wang try wang ngai ye ke jing bisar ngai isi ye ke jing to ye ke jing bom hok dengan ai ka nong jong kita ha ka jing sisha ngan pelong ke jutang hala karta saat liki kular kata kadai ke jing kular ye ke jing pelat ke jing pelat deliverance mo ke jing kular ke jong blay na kamta ka jing pelat ginu ke jing ka jim ko jong i sam khat pra khat nyo ula pen em yang na unong syun bakrau bod janga ba kita ke syun yang namar ila kham khlan yang sam la sau kan khat kendai ke jing jenjar ba hok ki long sibun re utrai pelat ya un na ki baro kat banginang syakri kat banginang wa de blay kat banginang long riu blay na persang ban long riu blay kan mau ke jing jenjar kin wan jing ele kin wan riu blay wangan pelat kita baro deh Deuteronomy arponyo wang namal trai bo blay jong pi ma uhi un lech lem bat pi ya ka ban le ma na bra jong pi persya ki nong syun jong pi ya ka ban pen em ya pi blay la kular kun sel dai pen hap lech ban ya job thma ban le thma da ma wat klet pat ba ngan ya le manga nam ta jong pi thma ha ka jim jingi ka don man la ka ski chane au blay ni le nam ta jong pi wang ka thma ka de ka jong trai blay ni le ka ta ka thma mau la kular ka jing pelach ka jong mu nam ta jong pi dai thì ngay phi dan này jong itma nanti katma bahero itma mo ong na dai itma baret ru dai sane au blai blen plai lu ye phi IT hu dai su IT be hu blai on ye le be na ta jong phi kata ga dai jing polar ye ga jing plai ka jongu ka ba arfau ka jing polar ye ga jing aibor ka jong mun sim ba khoi dai blai on pen sai bor ngi leng ba mun sim ba khoi thì đơn kapor ka bangi sngo bangi la do nur blai wangan tap ya ka do nur jo pi ka do nur mau ngan keliang no da ka do nur do dei nang ba pila ban pendem ya di au trai dan kapor yang jing do nur mau dei ka do nur kala palat da keren um pesu da ong gun mu pesu dei kan mau ha ra blai la mon dei wen klau ka do nur mau jong du nu breu ban tep da gadon no do na mau blai wangan ai yo mun siam ngan bu yo mun siam janga po jong pi ngan penya ya pi ken ya ka an janga pin rakhi ke jing bisar janga bat phan le ru ye ki dei blai wang ula ai ngi yo mun siam om yo mun siam jong ka siap tieng ru jong ka bor jong ka jinget jong ka jing it ba ka jing le adakar nang taru ka por bangi duai dan ka por bangi mla su ban duai mun siam bi rap dengi hai ke da ke jing klot ke jongi ya ka ka bangin duai cái badai biang mangin duai dai si siau tau mun siung kurpa nam ta jangi ha ka jing ut herer ke bom la ong te yangi ke bangai bleu la de kula lupa bangin ya dau mun siam kanang bangin la ban pendep ya ke jing kwa ke jong blai ngi la ban pendrem na ni ngi la ban pen hapo ke jing kwa jong ka do ya dau mun siam mau bleu la kula ringi on ai bo ringi lingba mun siam ko kristanu job dai da ke jing don jong mun siam ko bo bleu la ai ngi lingba Jesus Christ kini ke jing kular đây kijing kular ke jong blai nam rajongi don sibun kini kijing kular bo blai la kular kini ke bangila ong mata đây blai kular nam rajongi te ndai tang bau sikular blai udah mut ru ban le bat ka shong ngao phi ban i kijing kular jong blai bat siong nok tien dai bong ban kam kenti bo blai la kular ngan su shania be hu na mau blai jongi blai bo bala ban shania ya kijing kular jong brio dan kipor ke mangim la ban sania ta lai kenduk kam yang lai kenduk kam dum la so ban sania dei dei au brio la ban sania ublei long ubala ban sania ingin beteng ingin ke jing hikai sem tio pat ke kita ke jing long
mai ki jing le ki jong blai ki ba pun pau bo blai u long u bala ban sha ne ei ang last kam ha ye ki jing kular jong blai nam ta jong i bat bo blai u long u bala ban sha ne dai ko bot thei kam la ra ban ai e ru ngi tang bang last kam ye ki jing penem hau kres kala biang te nam ta ko bram jong blai ang it kam blai nai bor ngi tungin sa score ngin itu ikijing kular ko jong blai kanang bangin yo i ikijing kurku ko jong blai haga jingem jong aba jong pi haga jing ya inti jong aba jong pi haga be dei baru blai nam ta ko buram jong blai amen